Sngewkmen beit haba ki jingeh ki wan. Kini ke jingkren ya kabang akwa ban kren hapdeng jongfi kini ke sngi kini ke jingi kai yangi ban ngeng haba fi sngew tho ya ktien ke jong blai. Ke jingim ke jongfi kan long ke basuk ke jingim ke jongfi kan long beit ke ba kamen. Ke jingim ke jongfi kan long beit ke ba light loit. Hapdeng ke jingele ke ba pi dan. Tashwai ke tang akwa ban ai khublai fi wei pui baro haga kerteng ke ba thiang tam ke badan bor tam ke jong try bo nong pen em jungi u Jesus Christ. Mengadap dekat mensim ke jing Sngewkmen ban yo ban Salm ini ke Khubor bangada iet shisha ifi dekat jing iet ke jong blai ban fi de ki bru ki bakodor ke jong blai dekat au try kwa ban pen snow ban yai pen snow ya ke ne ke ktien hapdeng jong fi ke ne ke sngi ke pementa dan meno bala ban pen shai ya ka jing yai lenti ke jong fi ba ini ke jing ke ba fi dan ke dei tam na ka ktien ke jong blai ke bala ban pen shai Pide ban le kam no hawa fi sha ye ke jing ki babo na ke ji em ke jong fi tadai da na ke si la bo e ne ka subject ba kata kalong Sngewkmen beit hawa fi dan hapdeng ke jin jar balai fi de ban Sngewkmen kata ke jingkeli ha ke ne ke ski kum no pastor ngan Sngewkmen hawa ngadan hapdeng ke jing kum no pastor ngan Sngewkmen hawa ngadan hapdeng ke jingele ki babon kan ne hapdeng ke jin jar hapdeng ke jing sosat kan ne kum no ken ngan Sngewkmen Ngaron ni jubab ban ai hafi kan ke sngi ke mementa ba ngakwa ban ong ke ne ke wai lada film dan jin jar em finomi i ke buram ke jong play ha ga jing im ke jong fi ndai ba ong ma nga ndai ha bang i poli ke ktien ke jong play na shem ngi ba plan ba ke ktien ke jong play ka ong ye ka ta ba plan klem ke jin jar finomi i ke buram ke jong play ngakwa poli ke ne ke pon na rom lo nong ba pra khat pra ga ong Namar nga ken bagita ki jing sha shitom ki jong ka protesni ki ba menta kimlong ai ru em ban ye nujor bat kata ka buram ka ban sa pen pau hangi Ksin jong blai ka ong kum ta ba upol ukrani ka ni namar dem u ba si sha ba kit si sha ki jing ki jing jar ki ba bon ki jing im ju kham tam abu ya kum u banget kham tam kum u shakri jong blai hinrai ong ni ki gintin banga ken ong namar nga ken ba kata ka jing sha shitom jong ka protesni ka ba menta wong kim long ru em ni nu jor bat kata ka buram ka ban sawan kata ka buram ka ban saban pau hangi ka ba mut hi la dam dan jing jar ka jing im ladam dan ke jing shitam ladam dan ke ta ke jing sha shitam ro pleng kam dan ke buram tadai ta kwa banong fi ba ka babel ka ong ni ba ladam dan ke ta ke jing sha shitam kanam dan ke buram ba deng ta ke ta ke jing sha shitam ke jungi ha ni ke prosngi em kim long kini ke jing jar ke fi dan kini ke jing ele ke fi dan kim nam long ro em lada fi tip ya ke bo blay un sale ha ke jing em ke jong fi ba ka babel ka ong ni Kata ka bau blay un sale ka long beit ka buram ka ban sapen pau ni. Ka buram ka bau blay un sapen pau. Kwa an puli biang ka pon na ktin jo blay ka kata ka buram nge bau blay un pen pau ke jim jinge puli ktin jo blay ar ki Korinth lo masaw ne khat ka ba khat nyau khat prang asngu ba nga ba nga puli ne ktin ngasngu kun ji sha ngasngu i ji sha mar ka ktin jo blay ka ai jing shai ka ong kum ni. Namar ke jin jar ba sting jongi ka ba tang shibet Kanang penlong na kamenta jongi ke jingkia ke buram ke bak palat bat ka bom jukut ke babel ka ong ni baga ta ki jinjar ki basting jongi kamdei kanono ke jinjar ka fidan ta fi su khia bate bong het nyong no eka kum ke jinjar basting namar balai ka sting ke jinjar mar ke ke bo blai un sale am ka de ke bo kham khia Bagata ke buram ke jong blay ke bon san pau ke jim ke jong fi. Kong ba namar ke jin jar ba sting jongi ke ba tang shibet kan ma ba ke jin jar jong fi ke ba pia lam ba ka de ke ba sting ba ke ba ar ka long ba tang shibet. Ka sting ke jingkit ka sting ke jing yale ke sting ke jing jin jar ke buan ke jing im ke jong fi ki problem ke buan ka man ka diang ka fi dan ta ka de ke ba sting namar balai Kadai ke basting berkebar ke long tang sibet kamdei belong permanen. Berkebabel ke orang ni kanang penlong na kabenta jongi ke jingkia ke buram ke bapalat bat ke bom jikot. Lalu film dan jenjar, lalu film dan ke jing lalu film dan ke jing stam, lalu film dan kita ke jing elek ke jing im jofi dalele finom i ke buram ke jong blai. Berkata ke buram ke jong blai ke babel ke orang kata Kakiado kata-kata ka he ado kata-kata am ka crowd kata-kata em bai tai jing sia jo fi em im long e ru em ni jor kata ka boleh sale kai
Try un sakal khu palat ifi sapet na fi mat jing em bo ble ka ban kal khu ge jing em ge jong fi mat ini ge jing le man tam ka bare tang shi phang ka bare tang shi bet em fin sa I pat em ye ka ge jing le phla ge jong ble ge jing em ge jong fi kan kala ka jing em ge jong fi kan long ka ba kan jamin sim ka jing em ge jong fi kan long shi sha ge jing em ge ba dap ge jing pin sle fin I ba ge jing kal khu ge jong ble ka long ba un pin em tra ye ka kurim ge jong fi leu kurim jong fi un sa pin em ye ki ta ki khon ki jong fi un sale ki kamba ka ba crown na ki ba crown ya ka ba pimla ban muddur nga kwa ban ong fi ka babel ka ong ka ta bo ble ong an le am palat ban ya ka ta ka e ka ba pipi pan palat ban ya ka ta ka e ka ba pipi perkhat kat kum ka ta ka bor ka ba trai hapi rafi dan yo ble ka gm ka jong fi ka dan ka bor ka jong ble ka ba trai hapo jong fi ha ba ka ta ka bor am ka trai hado ka ta baleng ba ini jing mat ibarit jong fi ini jing jari besting jong fi fin I kata ka bo bleu le da ka ba kraw pala fin sa I tading ta kata ka bo bleu sa le ka long ka ba bam jukut bar ka ba yang ne ka ne ge jing jar ka long tang sibet tading la ktin jong bleu ka ong na mar ngim khmi sho ita ki ki bang yu I re ita ki bang I da fila snow to ye ka bo bleu sa le ta da fim khmi sho ye kata ka ba fi I fi ini jing jar ni mlelai tagaw fikmen mite fidan makna haga jinjin jar jing jing pang jing stam jing fikmen be fisngo be la yo fisngo kemen mite fisngo komik ru habakiwan gitu ki jing namar ya ga ka mau blel sale am ka kraw falat tagay ka ta ngakwa banong fi kene ka singi tagaw ju pet kene ka ba fi pet ya ka ka mau blel sale namar kene ka ba fi ka long tang shipang kata ka mau blel sale ka long bam jik tadeng ta ka ong tin jumle bangim khmi shu ya kita ki bang I in re kita ki bam I namar kita ki bang I ka long tang sibet re kita ki bam I ka long bam jukut kan ka long bam jukut ka long bam jukut kan balai ka long kumtar ro tin ka jumle ka ong ni nga kwan pule ni ka pon ka sam kani ka sam ki spa lai ka khat ba saw ka ong ni ubapan ya ka jing jong pha na ka jing jot ubapan phong pan snget ya pha da ka jing le isn a but ki jing isn a bajem utrai kan mau gani ka way am nakabanta jong fi isn a palat but they blay open im nang kong ka man sim jong fi na ka jing jot but open pong pan snget ifi ka inda ka jing isn a but da kata ka jing isn a ka bajem mau gani ka way wo play am isn a palat ifi la fi ya lamba ki jing jar isn a palat ifi la fi ya lamba ki jing ui ki umat ki jong fi ui snow ki jing ot ki bari ki jong fi teng teng pim kwa ben pen power fi jinjar fi de yam fi shu yam ka bari teng teng fi jau umat fi nyat ki umat ki bri ki ong balai ba fi saw ni ki mat fi ong banga snow shitam banga snow khlan re fi de ba fi yam fi wa ben buri ki jing yam fi re fi la ben buri ki umat jong fi no play am ha ui ki umat jong fi am ui snai blay I thì jing jao jong fi thì umat thì jing yam jong fi wi snai ba ki jing snai ba jam ke jo ba babel ka kran ni kata bala fi la ban sha ka ta fi nyo bi ya ka ta ki jing sha ba ka dan be ki jing le ke jong blay fin sa I ka ni ba babel ka ong ka ta fi puli na ka sam ka pra ka de khot ka ba san ka ong na ba mela pelong I u tang khan diat kham ha po ban yu blay kamut habangi long sisa ki jong try am upulong kham hapo khang diat banyala di de bu yangi am ka kerdan ka he palat kumbo long u paru halor do nang ta wan sa Joseph kalong kumju u play bu ele halor wan sa mangida but kababel ka ong ni bat milapen pong pan snget u da ka buram bat ka jing pendan buram bat kan mau ni ka way ba u blay upen pong pan snget u Joseph la sha ki jin jar ba de paro ba pong pan snget u ai u ye ka to ka kardan kom prime minister ba kwa ba no fi la fi sha ki jin jar ki ba bon ki jim fi de u blay hang ni ka ong ba upen pong pan snget ifi da ka buram bat ka jing pendan buram u blay un pendan buram bi ifi bat da ka jing pendan buram un ai ifi tadei ta ka buram ka ba khia si sha kat ka buram today ta no problem wan ki jing no problem wan jing le no problem wan ki jing to fi what you kuslai na ka banta ka ta au Sngewkmen wan jing Sngewkmen manga tip leng ba ka ne I be ka buram me ki jing khia ka buram ka jong blai today ta ka ban doi ta jo fi ne ka po ni what you kuslai thang na so fi yam palat
ni fila siut teng fila raiko fila thang yong ru ani la is ai ga dor ga jong fi teng la wan smo kum so ga jing sat shadem ga la wan sing jing pang ki ba pher ta ka met jong fi na mar fila yam palat fi fila susi palat fila smo jinjar palat kenya la biang do menta sedang man kemen no na maru blame sele ka kamba ka ba crowd do kata ga jing mu jong fi la fi yam ka kot no tang ga ba yam la fi so si ni ga jinjar kan kot no kata fi nom i ga buram jong blai rồi nhiều cái jingeh sudah kau perlu banget hafi hap cái jing tenjo cái bubun jat orang krim jong belai nhiều jingeh namar leng bagi jing tenjo leng bagi leng bagi jing sa istam ke jong fi pini i be ke buram jong belai aku amandoi nam ta jong fi ke ni ke por ke nyok ke jing jauh umat ke jong fi nak ke jing jauh imut jong fi la biang ke tu okay no kemen no wan yam shu la biang pin si ke buram ke jong belai tingnya dua ni ke por ta try ni ke por ngadoi nam ta ni ke kon ke jong me try kila yam palat isusi palat bagiat lembaga jingeh ke jingele ke jingem redok mataga segi kan Sngewkmen ko try ba lembaga ke jingja lembaga ke jingyat nanti ke ba jinjar ke ba khoram ke ba so sat sisa lembaga ni utrai un pen pau ya ta ke buram ke ba khia ba ke buram ke ba bam jikut ke jingu kata ke jingker khu ke ba palat ni ke jingker khu baro o blame sa the ke jingem ke jofi namar un pen im ya fi un pen thmai fi un pen kalai fi ba un da ker khu ke ba kenja ya ka bagan jaman sim ke jofi na do menta ke sgi hallelujah nga duai nga aingo emeko pa ini kon kin Sngewkmen na pen ke jinjar kin aingo lo paro ya ke e ke ba men le the try leng ba kin ke jinjar hallelujah nga duai ke khu fi utrai men khia fi un ke khu fi un ai fi Sngewkmen ke jingsop utrai un ai fi ke jing tengen ke jong men sim ko na do menta hallelujah fin long kita ke brio ki ba duai de ka ba aingo ya ke e ke ba blai un le aingo ro ini ke problem bakawan namar leng baka ni fin I sai ka buram ka bakhia hado kata ke jong try blame ke khu fi ngada duai ngada aingo ka teng Jesus amen but amen try nang bless if you nang ke khu fi ta da kmen dom ta ka sngi wat yam fi si wat yam namar fi slai baka pen kan mau ya phiru nam ta ka healing festival ta ka da wat pep na do khat lai hado khat nhiều hang thi hamadan pulo ngin ya wan lang ngin ya shat ngin ya kemen ngin ya ro you try ini i ki kamba ki kam go fla I blame ben kia blame ker ku ki je jo fi wan in se shem try ker ku fi ku bless you amen but amen di kalong ka jing tip bat kalong ru ka jing khot Sngewkmen ye phi baro bat ka ta kalong ba ka potternet kan long biang ya ka healing festival ha Ramadan pulo hau benai September nado ka khat lai hado ka khat nhiều tarik jong new benai September badeng tangi khot Sngewkmen ya fi way baro nado khat lai fin wan pep wan hado ka khat nhiều jong new benai September wat ju pep namar kan don ka kamba ga jong blai ha ga jim ga jong fi ka jeseng kan sedang khat lai ru san steng khat sau ru san steng khat san ru san steng re khat reu tarik kan don lightly ki jeseng kata dia sisa jan kan tarik aga por si po si teng sngapa aga por si po si teng men step kadon ke jeseng jong ki khna ya ka bangi ju ai teng ka kit so praise tadeng tawan lam ki kon ki jong fi sha ke jeseng knang begini yo men shakri prakhna bekin shakri utra bekin yero utra bekin pen crow ya ka teng ke jong jisu aga por arba jiru ngindan ke jeseng bat kum juru aga por san steng janmit ngindan biang ia ke jeseng pai ba pada ka singi utra ya khat nyau trek ngindan lightly ke jeseng ka wei ha ka por si post steng men step si buji steng men singi bat kum juru ha ka por san steng janmit pila ban wan shakini ke jeseng banga khot Sngewkmen ya fi nyuan do khat lai trek hado ka khat nyau wat ju pep hagini ki jeseng namar ba ublay udon ban le iki kamba na kamenta jong fi pang nge try pen kia fi dan ki jing ki jing le ki jing ke jong fi utrai un pelat ya ka bukum kita balanga nge la da fi wan da ka jing khmi lenti na utrai un le iki kamba klemba kla un le iki kamba na kamenta jong fi ding ta ya werlem iki perlok perjor jong fi iki bahayeng ke basem iki bang bisitam lakin ya wan lang syakta ke jeseng bangin yo banya syakri bangin pen kraw ya ke kerteng ke jong u jisu ngai filakan mau nado khat lai hado ka khat nyau jong benai September arajar arpulai ke jeseng healing festival but sakawai pat ngakwa ben tip ya phi kata kalong
Hagan ke jeseng healing festival kan dan ru ke seminar. Maka tak seminar kan sedang nadok khat lai, khat sao, khat san lai sengi. Hagapor shipo baje, hado kapor arbaje no pai sengi. Pala da fikwa bani shimenta hagan ke seminar ngindon ke jingi kai ya ka bangin hikai ya fi. Da fikwa bani shimenta ya kan ni pat ihapan register ialadi. Badanganget one haga tiga sengi bafinyo register bakum joro pila ban phone ne pila ban one shini ka office ru banyo ya registration ka jongfi. Register ialadi na menta ka ni ka seminar ya ka bangin pelong hak khatlai khat sao khat san haga por shipo hado ar baje no paiski. Ngai utran kerkui fi kan ke jeseng ru kan long be yang thi pomadan pulo ngai utrai un kerkui fi ngai fila shashkor ngai fila sngok thu utrai un kerkui fi ngin se shem hakitegi singi kublai shibon utrai un kerkui fi amen.